kacing kublai ya pi iwei pe iwei haka kerteng ka thiam tam ko jong trai bonong pen em chung Jesus Christ ashim ro ya gane galat ya kaban ai kublai Christmas basok pa kamen ya pi baro iwei pe iwei ka khubor ka bangawan ra akane ka por kalong na ka gospel ka jong Lukas kala nong ka ba ar bat ka khot ka ba shipho bat ka ba khat wei kiktien ki ba ong kumne henry utau angel ula ong haki what shapting na ba hakmi ngawalam hapi ya ka khubor ba bha ka ching kmen ba kraw ka ban long haki breu baro na ba hakane ka ski la kha ya phi haka shnong u David yaw nong pen em u bolong Chris u bau trai kane galong ka khubor ya ka blawalam dau angel jong trai hakin nong up lang brat ki be ya up ye ki chingri ki jong ki be ya sa miet shalom ya thu akten ka jong play baladon te hakata ka ri ki nong up lang brat ki ba sa shalom bat ki be ya up miet ya ka kanhon lang brat jong ki han rekat bagi tang ya don shalom man up ya ka kanhon ka jong ki ban ya up miet ya ka kanhon lang brat jong ki hakmi ru u angel utrai ulawan shisndan haki bat ka borom utrai kala teng shan barat saudong yaki kino ap lang barat abagli yo I kata ka jing chia ka bom patchu chia kum kata mano kila ye shapting sikat dai henry utau angel jong trai henry utau angel ula ong haki what shapting na bahakmi ngawalam api ka kubor baba kacing kemen bakraw kaban long haki breu baro u angel ula yatu haki nong ap lang brat bakim day ban shapting what shapting wong yaki what shapting na marakmi ngadon ka kubor banwan ra banwan lam api bat kata ka kubor ka babha kata ka cing kemen ka bakraw kadika kubor babha ka kubor jong ka cing kemen ka bakraw kaban long haki breu baro na baha kan ka sngi ong angel jong trai haki tagi nong up lang brat na baha kan ka sngi lakha ya phi haka shnong David yaw nong pen em long Chris u bau trai kan he long ka kubor ka bau angel jong trai uan lam haki nong up lang brat ki basa mi chelo ka kubor Christmas ka bagi angel ki wan lam haki nong up lang brat ki basa mi shakilum Bethlehem marjan bat ka cakai ka balakha yu Jesu kane ka long ka kubor Christmas ka baning kong du ka bagi angel ki jong trai u angel jong trai uan lam haki nong up lang brat siapang ka jing yu Jesus Christ siapang ka jing yu nong pen em jami unong pen em jago perthai bat ya kane ka khubor ublei ulas ngau bha banwan lam ning kong haki nong ap lang brat ki basa miet shalom ban ya thu haki bakin tep ning kong maki ya ka jing yo trai Jesu kino ap lang brat aka jing shapting habagi I yo to angel habagi I ki angel ki badang te sun penang ki ba priang lagi thap niang ban ruai ban yara bat kham tam ban yo I yo angel ubawan hajan chongki kila shapting sikat dai and ray habau angel ula kren yaki udaya thu aki
Wat siap ting. Kam dai ka khubor ka ban persiap ting yaki. Hanrei ka dai ka khubor jong ka jingkaman. Ka dai ka khubor babha. Ka dai ka khubor jong ka jingkaman bakrao. Na bahak mi ngawalam api ya ka khubor babha. Ka jingkaman bakrao. Ka ban long haki breu baro. Bat kata ka khubor babha kata ka khubor jingkaman ka bakrao. Kalong na bahak ani ka sngi lakha ya pi. Hagas nong udebet. Yaw nong pen ubalong Chris botrai. Wangal ulanang beteng syusyu ban tu haki nong ap lang brat daga bawang. Te kane kalong kan dak ya pi. Kane kalong kan dak ya pi. Pin syam yo kun long balas sop dagi jan sop. Udah tiak akasing ot. Kak tin ke jong blay ke ya tu syusyu. Bat kendit la don lembar utau angal. Bon ba upat ba jong beneng. Oh, kidaya ro yo blay. Kidaya ro yo blay. Kendit ladon lembar utau angal. Mdai tang utau angal marway. Hari lembar utau angal bon ba upat ba jong beneng ki angal ki bomla ban batai ban nyo. Kidaya ro yo blay ki sur ki bacam. Ki batiang. Bat ki bamayan adu kata. Kida ong kaburom haublay haki bacrong tambe. Kaburom haublay haki bacrong tambe. Bat haka perthai kacing sok apdang ki breu haki bos ngobhae. Oh ki angal ke jong trai ki de ro. Ki de ruai ro ya kaburom ke jong ublay. Ki ai kaburom se ublay namar balak khai yo no pen jo ka perthai. Ka perthai ka don apdang ke jing dum. Ka perthai ka don apdang ke jing do jukerman. Ki brenreu jo ka perthai ki don apdang ke jing khom jo ka pop. Apdang ke jing bom tip ya kalanti. Syakalanti jong ka jing penem. Kalanti jong ka hok. Hanrei hakani ka mit. Hakani ka ski. Lakha yaw nong penem jong ka perthai. Na bahagani ka ski lakha ya pi. Hakishinong debit yaw nong penem mo bolong Chris ubotrai. Angel ki babon ba. Ki der ruai ya kata kacing ruai ro. Oh ka buram hau blay haki bacirong tambe. Bat haka perthai kacing sok apdang ki breu. Haki ba usngau bhae. Angel ki wanlam ya ka khubor Christmas. Ka khubor ka babha ka khubor ka batap de kacing keman. Ka khubor siapang kacing sok apdang ki breu. Haki ba usngau bhae. Bat kata kalong ka khubor ya kacing khayo nong penem jo ki breu. Unong seus pa jo ka perthai. Bolawan je ka perthai. Ban shim ye kacing long breu. Wan je ka perthai ban shim ye kacing long breu. Ban kha hasem kulai. Angel udaya tu hakino aplang brot. Udah ay haki ye kadak bat kata kalong. Bakin shim yo kulung bola sop di jan sop. Udah tia agacing ot. Bat kalalong shisha kamta kala chia shisha kamta. Anda ba kita ki angal kila lait no syabnang. Kila lait no na ki syabnang. Bagi kita kinong aplang brot ru kila ya ong perlok. Yang ini lait mentah hadu Bethlehem. Bat ngin yu i ka nek ai ka blachia. Ya ka botrai lo pen benahangi. Kom ta ki lewan kerki bat kila syam ya ka Mary bat yu Joseph. Bat yau to khonlong bo thia akata ka sing ot. Bat aba kila yu i te kila pen bena keleng siapang kata ka sing ong. Oh kino ap lang brot aba kila syam yu Jisu yu khonlong Jisu. Boda thia ka sing ot kamala thu ulpa de ki angal. Kila dap de kejing keman. Bat kejing sengom mayan kata-kata. Kila pen bena keleng siapang kata kejing ong. Ya kabalala ya thu ya ki siapang unai kunat. Kino ablang berat. Kila mi na Bethlehem. Banlong kinong pen bena ya ke kubor bakemen. Ke kubor. Jong kejing wan long breu. Kejong Jisu. Haba. Kila yu i te kila pen bena keleng siapang kata kejing ong. Ya kabalala ya thu ya ki siapang unai kunat.
Baro ru kibla yo snow kila kendit pang kita ai bagi la ya thu ki da kita ginong ap lang brot. Oh kita ginong ap lang brot kila light one no. Da ka ba buram ba ka ba yaro yo blai. Namar kini ki ai baro ya ki bagi la yo snow. Bat bagi la yo I kumla ya thu ki. Kane kalong ko kubor Christmas ke kubor jong ke jingkeman. Kane kalong ko kubor babha. Kane ke cuk ko kubor ke bau angel wan lam kino ap lang brot. Kalong ke cuk ko kubor ke bau pai lang jong play. U pai lang jong try. Udon ya kaban aingu yo play. Namar bola pha yelo kun. Syaka ni ko pertai. Udah shim ya ke jinglong briu. Uwan man shim ya ke jinglong briu. Bon ya ban wan man penem yang I men bagi dang long ki batelot bor men mangi long ki pop men mangi long ki badu jengkermen ublai lo pha ya lo khon si ko perthai aman penrem ya ka perthai aman penrem ya ki breu ki pop ki badana ka perthai an rei bo ni apan penem ya ka perthai ni apan penem ya ki breu bar na kata ka jinglong pop ka jong ki da ka jing wan ka jong khon jong ublai bolwan si kana ka perthai ban sim ya ka jinglong breu Badru ban kha sem kulai da thia ka sing ot banda ka por kala biang ana ba ka por kala dei kon chong blai Jesus Christ kan lai tina yala ka ching im halo cha ka ding phna ban yap kom u khon lang brat u ba khala u ba na yiki pop chong ki babon ulawan cha ka perthai ban sim ye ka ching long preo badru ban yap halo cha ka ding phna na ka ki pop chong hi bat kan ke ka khubor ka ba bha kadika khubor ba bha yu way pa way ubadan slaj no perthai don ke jing kerman na ka bata chongi ke jing wan long breu ke jing Jesus Christ ka long ka khubor ka ba bha na mar ba bangi dang long ki ba po ilogi ba du jing kerman utrai ulawan long breu ban wan man seus pa yangi ban yap halor cho ka ding pna na bata ki pop chongi oh bala tap yu ulami pat na ka jing tap umunong chop ubakhrao bar ula kiu shabnang man ya saat na tagi pop jangi kane kalong ka khubor ba bha kalong ka khubor jong ka jingman om don ka wei pat ka khubor ka ba kham bha ye kane bau blai ula pha ye lau khun bon ya ban penem yang I na ka pop na soitan ban na gi ki ba thala ki bala khom la te ye jingem choki Kemudian kami ingin namar kata haka pengin rakhi ka Christmas. Mungkin syale kemen tang dap rukom. Mungkin syale kemen perthai. Rengi don u angal jauh trai wan ra ika khubor ka babaha. Ka khubor jong kejing kemen. Ka jing kemen bukan ca perthai. Ada kejing kemen ka baha ka donut ka chongi kum ki khun ka jauh play. Ba men bagi dang long ki bapop. U Chris ulayap ya pli na ka bata chongi. Ulawan long breu ban yap na ka bata chongi. Namar kata ka bangin le kemen na ka bata ka chingwan long breu jong trai. Ban kan mau na ka bata kata ka chingwan long breu jong trai Jesu. Ba shi sen men wei. Arajar snam tam men shua. Ulawan shim ya ka jeng long breu. Ula im ha ka ne ka perthai. Ula hikai, ula yalap. Ula pen khia iki bapang. Bat shibon ki bapla le bat kham tam ka ba koridor bat ka ba kraw tam kalong bola ba no ki pop jongi halo cha ka ting pna bat kata kalong ka khubor ba bha na ka bata cha wei pa ka wei ki badan na ka perthai WhatsApp tiang na ba khmi ngawalam phi ka khubor ba bha ka chingkman ba kraw ka ban long ki breu bar na ba ka ne ka sngi la kha ya phi ha ka shnong david yo no padim ubolong Chris ubo try Kani kalong ka khubor Christmas na ka banta chong I wei pe wei ka khubor ka ba kaman tam kalong
Bamen bangi long kinong pop. Ilong ki breu ki bla du ye ke jingkermen. Ki bla du ai ke buram ke jong ublai. Ki bla du le no ai ke buram jong ublai. Lembaga jingwan ke jong trai cis. Lapen yo pat angi ke hok. Lapen yo pat angi ye ke jing im ke bakerhai. Lapen yo pat angi ye ke jing im bom cukut. Da ka bangi ngai pat pediang yu. Haka dot not pat ke jing im jongi. Kumunong pen im masimat jongi. Kumunong pen im jongi. Kani kalong ke kubor. Jong ke jing kemen. Namar kata ka bangin lek kemen bat bangin rakhi. Ya ke jing wan long priu ke jong trai. Kalong ka badan kamro yangi. Bangin pediang yu jisu. Haka jing im ke jongi. Kino ap lang berat apa gila lek kumalaya thu de do angel de ki angel ke jong trai. Apa gila lek bat gila syam. Ya kamari bat yu Joseph bat yu to kunong. Boda thia aga sing ot. Apa gila yu i gila pendap i de jing keman. Bat gila mi na nang ta kita pen bena keleng. Syapang kata kabaki gila yu sngau bat ya ai ke bala ong aki bat ru ka ai ke gila syam. Barok kat gila yu sngau ya ke jing pla bat ya ke jing pen bena kubor babha chukina aplang berat. Gila kendet syapang kita ki ai ru. Kibala la ya thu aki de kita kino aplang berat. Kalong komcu yangi apa gila mat ya Jesus Christ apa gila pediang yu. Ngin penmena sya ka perthai. Ya ka khubor babha. Bat kata kalong bau Jesu ulong tang mo ulong ped em jong. Tang mo bolong kalenti kacing em bat kacing shisha de. Bat kani kalong ka khubor Christmas ka ba koridor tu kata kani kalong ka khubor Christmas ka khubor babha. Ya ki breu bara. Ka khubor jong kacing kemen ya ki breu bara. Kemudian kami ngi kalong taman su aingu yo play. Komba ong nong ruai amen terangi aingu me belawan man pen im. Nyam dan i taman su aingu yo play. Namar bula pha i lau khon che ka berthai. Aman pen rem ya ka berthai. Handrai bon yo man pen im ya ka berthai dau. Mar kata ai ba kecing sok. Chok kecing wan long breu jong trai. Kecing sok trong ka Christmas ka ba shisha musim cho wei pa ka wei ki ba rakhe ka download ba ki ngongu yo play na mar bula da pha i lo khon men ara hajar snam tam man shwa ban man shim ye ki jing long breu chekane ka berthai bat kham tam e bon yap alo chika ding phna na ta chung ban ba khala no i ki pop changi bat ka ba yap ya pli na ta changi begin yo im lang ba ka ching yap ka chung ulo ka ding phna la penem ai yangi la seu spa yangi la map yangi bala ai pat hangi la penyo pat hangi ya ka borom ka bagila tu la penyo pat hangi ka jing im ka bakrahai la penyo pat hangi ka jing im bom jukot bangiru ngin yo ban pla shiki we bangiru ngila ban ai shiki we ka khupor ba bha pat kata kalong ba blei la pha i lo khun ban wan chikane ka berthai ban kha hasam kulai do thia ka sing ot bat ru haba ka por ba ka ja ka la piang ula keu show lom kalvari daga ba yala ka ding phna bola sha alo changka naga ta ki pop changi bada ka snam ka jung u ko bla IT bla play na ka mat jung u la sat ya ka ram ka pop changi compare kan no ki pop ngila le henry ya bangi IT ho la map ni ki pop changi la pen khod na yangi ai ba ka Christmas kan wan ra ya ta ka khubor ka ba kamen tam ha ka mesim ka changi ka khubor jo ka jing sup ka bi shisha ka jing sup bin chap lai hagi ta no chingi bingi nang ban im kat kum kamon chung ka Christmas baso ya phi bar ublei na ka ta ka buram chung amen